Kibrio ki basong basa atem yo maulong bat ki badon kti ban short hadu ban naman saw ya arngot ki samla uyo bor lang karsano basa a jongsha bat ubasai sim basa halat kor ha kamiet jong sngi palai ka khat prata de ujemmang ha ka por post teng men miet ha Khyndai Lad menta ki ladon ha kti ki pulet katolong khubor ka jan bha bat Shillong Mail Kyrwoh ka Atiar kala thu ba ki ni kibrio ki dan sangut bat la kem ya ki ne ka sngi na Guwahati hadien ba ki la persang ban phet ri kini gibriu ki dei na kajat ban reu Punjabi bat katolong khubor ka yathu ba yakini ki sangot ki pulet ki dangwan ra na Guwahati sandong ba Shillong bat ban set asadar police station ya ka kerteng jengki ya menta 4 la ban yo lum bat hab ban up hadu anda katanat pulet ka penbana ka office jong superintendent of police halor kene ka jingjia katanat pulet ka sha kan tho na du ni ka stam namar ka jing suki trai kam jong ka ban kem ya ki badon kti ha ka ba ki don ki baong ba anda dei bajia yo khasi ki pulet kin jenda kem mardor wat ban let seiru na ka yengsa